Ngi em hagapor, hagabagi jing kibon sisya, ngi em hagapor, hagabagi bril, kibon kibado, ya kijimut ciberkat, nang ta kibado jing kermen, nang kadau, jong kipor kibangi em hagini kisingi bimamta. Katope kabangi mut ban kren ta kasingi kedai, kumno ngatip, baka jingwan ka jong ujisu kalah hajan. Kata kedai katope kabangi ne kren ta kasingi, haswa bangi ni ya cikmat, ngine pandemik ikli akjing duai, bandiet ya kabon oblay, kenang bangi laban skoto, bakumno bangi laban tip sisya, bau jisu ula janwan, tong ine duai. Try bau blay pa jingi bab, nengi aingo emenam ta kajing bahab jing sbun. Yarap ingi wei pi wei. Kat bangi dang syashkor, ya kubor ka ketien ka jongme, bangi laban skoto sisya ko pab it, baka jingwan ka jongme kalah hajan. Simengi kumne bangi long, penon kam yo syakri ujongme, nabai kini ngipan haka kerteng batyang tang Jesus Christ bau try. Amen. Kumanga ong ya pi ka kubor mentakas ngi ka bangi nyepet kalong, kumno ngatip, baka jingwan ka jong ujisu kalah hajan. Ngini pek kendiat lembaga ketien ka jong blay. Ya ka wei ka jing keli ka ong hato ka Bible ka ai ya ka jing syai. Bat ka jing pentik na sapang ka jing jan jong ka jing wan no ka jong Jesus Christ. Ka Bible ka yetu ingi haga gospel kat ko Matius kalenong ka balai o kalenong ka ba arpsau kat khot ka balai. Ka yetu ingi gini ki kentien ka ong. Te kat ba udang syong halor ulum ki olim ki senran kilayawan ha u jar jar ki ong. To yetu hangi lanu kini ki aka ru kinlong bat ka ba kumno kadak ka jingwan jume bat ka bawai no ka perthai kat bangidang ya pen ya gani kama ya ka balakren haka gospel kat ku Matius kalenong ka ba arpsau kat khot ka balai ki senran kilawan hau Jesus Christ bat kila kli u ya kini kilai tili ki jingkli bat kita ki jingkli kilong to ya tu hangi lanu kini ki aka ru kinlong kat ba kidang ya kidang yo pe ya ka nongba Jerusalem bat ya ka temple kila pen i hau Jesus Christ hadu kano kalong ka ba itnat bat nang ta kila keliru ya gini ki jingkli namar ba jisu ang anom i ya umau halo rumau nang ta ka jingkli ka ba ar ka ang bat ka ba kumno kadak jong ka jingwan jome bat ka ba wai no ka pertai ngine pe ya gini haswa jong ka jingwan ka jong Jesus Christ upen i yangi da kidak ba kumno ngila ban tip baka jingwan jong u kalajan kadak ka baneng kong kabangila ban tip lenes ngau ba ujisu ulajan ujisu ang nakajuk ka gospel hakalenong ka bas arpsau ka khot ka basau ka ang te ujisu laya tu barula ong haki to sumar ba uno ro om syukor yapi haswa ba ujisu Christ unwan sakne ka perthai ujisu Christ umaham ba anbon kinong syukor kiban me haswa ba unwan ini pe ingini kamat ka baningkong tae kita ka jing syukur ka Bible ka yetu ingi haswa ba Jesus Christ wan kadak jong ka jingwan ka jong Jesus Christ kalong baken me ki Christ lamle nang ta ka khot ka basan ka ong ingi gini ki kenten ka ong na babon kinyawan ha ka kerteng jonga bat kida ong manga ubau Christ bat kinya syukur ya shibun kata gede ka Bible ka yetu ingi lemba ka tien ka jong Jesus Ashwa ba ujisu unwan, uang babun kinwan haka kerteng jong u, bat kinya syukur ya shibun. Kiban kam ya lade baki de ki Chris. Bat ngi im hakum kata kapor. Bat bun sen nga juong ro igani kamat. Ba bun sen ngi syukur ya ki kon ki ki jongi. Balay nga ong ini ke kentien kadaw kalong. Ba bun sen ngi bu na ka kalendar ka badon ya ka dur ka jong ujisu ubakani ka perthei ka nget menta. Balada don pat kino ki breu ki bawan kibayas riem ya kitu kidur kan jin dalalong ka jing syukur ka papa ka jing syukur bat ni iba usaitan ro haswa jong jingwan arsen ka jong Jesus Christ udonin ya ki breu ki jong o ya ki ba utmu lupa ba kumno un pentame sapang ka jingwan no ka jong Jesus Christ namar ba Jesus Christ wang shwa ba unwan kin me ki Christ lamlet la komune way na pedeng ki breu ki ba kamele de ba ujis ba ki de uday ujisu uday ujos Luis de Miranda une breu ula kamele de ba uday ujisu Christ but udon shibun ba kinong bot ki jong o balong ba kini kinong bot ki jong o ki shania yo ba ki nge yo ba de ujisu Christ ubalawan no nang ta udon so way pat ba ki khot u Alan John Miller unero
udai na ri Amerika ukhat yala dei ba udai Jesus Christ la dei pin pe ya ka dor jong uni ubreo pin yo ishisha thek kom ka tu ka dor ka ba bonsen ngi bo aka calendar but ngi khot yo ba udai Jesus Christ lena ba bon ki khot yo ba udai Jesus Christ rei kini ki aka baro khot kin lamingi sha ke jing sha syukur nang tangin ya pe so yo ni way pat uba kerteng u Henry Cristo uba na Brazil uba khot yala deru ba udai Jesus kini kita kiba ka Bible kaya tu engi lembaka ketin ka jong Jesus hi wang shwaba unwan ki Chris lamler kin me ngio i ba ya ka ne ka we ka jing ya tu lupa la pendep nang ta shushu ngine pe pat saya ka mat ka ba ar ka ba ong Jesus wang shwaba unwan kitma kinwan kitma ke jing bana jong itima kenang jor aga gospel Matius kalanong ka ba arfusau kad khot ka ba hanreu gospel kat ku Matius arfusau kad kalanong kad khot ban reu ko bat pin sayos ngeu shapang kitma bat ek jing bana kitma to sumar pi wat nom ngeu kuslai nabaka daya kini ki aka ro baro bakin long henry ka bakut kam pat ja ka Bible kaya tu engi hashwaba Jesus Christ unwan on bon ba kitma ke jing bana kitma ni im shisha hakum kanik arta ya ka bangi im ta hakum kanik apor hakba ni ya ringkat bat kitma ki babon compare kumno ngi ong shapang joki henry ngi ya im hapdeng jongki la dengin pe hapdeng katma jong ka India bat Pakistan ya ka bandang ya shakman la dengin pe hapdeng katma jong ka Ukraine bat ka Russia la dengin pe hapdeng katma jong ka Israel bat ki ri Arab la dengin pe hapdeng katma ka Israel ringkat bat ka US kielet ma ya ke Iran kabanang ya shakmat entah ngio i kini ke aka baro khoi kum ke jing pendep ya ka jing thulupa ke jong Jesus Christ wa hashwa bangan wan kini ke aka baro khoi kinja ha ka perthai ko ki perlok ba in ngila yo i shisha ba ya ka jing thulupa jong ka tin ke jong blai lanang yai pendep ban yai pendep nang tang ini pe saya ka we kamat ka balai ka jingdu jong ka jingsong sngan ha ka imlang salang ka jingdu jong ka jingsong sngan ha ka imlang salang ka gospel kat kum Matius kalono ka ba arfsau ka kot ka ba nyau ka yathu ingi ya kani kong nabaka kenjaban riu kan yang yale ya ka kenjaban riu ngila im shisha ha ka por ha ba ki kenjaban riu kla yale ya ka kenjaban riu nang ta ngila im shisha ha ka por ba ka jing kilabon ngila im shisha ha kum kata ka por haba ka jingyale markanti kalalong ka jingyale ka ba omla ban light show ka gospel kat ko mulokas kalanong ka ba arfway ka ka ba arsan ba arfun rew ka ong ye gini ki kentien bat ka batai sapang ka jinglong jong ka po kong bat ha ka khendeo ke jingjen jar jong ki jai pen rew ki daya sngew lengo namar ka jingkerhu jong ka duriaw ngila im shisha ha ka por ba ka jingdu jong ki jingchong sngan la dangi perkhat ha ka jingya dei para brew ladangi perkat aka jingya dai batno ngi i shisha bangila im hakum kata kapor kabakidlat jong jingsania baro khot kiladu no ka Bible ka krenchai bat kayat su kmat da ka baong namar ka jingkerhu jong ka duriau bat ka jing at pulung kibreu kidayap ler da ka ba shifting dapat da ba anglingo ya kita ki aka ru kiban saja threat ha ka pertai na ba ka jing pen ki ya kibor jong ka peneng ngila im shisha hakum kata kapor ngila im shisha hakum kata kapor baka jing kilabon nangta ngina pe pat ya kamat ka basau ngilang chu ya pe pantai ka ni kamat ka baong bangila im ha kapor bakat kum ka jing thulupa ka jong Jesus Christ wang shwaba unwan kandon ka jing du jong ka jing song sngan ha ka im lang ka saklang kini ki aka baro khot ngio i bakilaja nangta ka Bible ka ya ka Bible ka kren ya ka kini kisenran kong ka kumno kanja lano kini ki aka baro kinja haka gospel kat kum Matius kalano ka arfsau kan khot ka ar pat jisu lo ya thu ya kata ka juba lano on penjot ya ka Jerusalem jisu te ula ong haki pin om yo i ya kini ki aka baro shisha nga ong api on ino hangne umau halorumau ya uban om penhap no anda kumta kita ki baha judia kinya pep yakno syakilum
kata kaktin ke jong ublay kaya tu hangabat hangi iway piway ya ka jing penjot ya ka Jerusalem ladap ban pendap house nem hinyopo da unong yalam nene u kapten jongki sipai u Titus ula kerta we area ke Jerusalem but adin ba ula kerta we area ke Jerusalem but ola ong bala penjot ya ke Jerusalem but ka jing ya tu kana ha ke history kaya tu yangi anda ba ula kerta we ar ki pai ba ki ba shong ha po Jerusalem ki ma ban Yoshu ya ka bam ka di anda ba kumta kilas dang ban kerdo kilas dang ban yai da ke jing shat ngan bala ong ba dei hakum kata kapor u Titus ular rong bat ular penjot baro bat ka jing ya tu kana kala peteng susu ba ka ong ba ha ka ba dei une u Titus ong wat nom penjot ya ka temple ka ba kuit ka jong ublay henry anda ba kilat hang da ka ding bat kumta la ong ba kaksiar kabadon napo jongki kap mau kala tu sabar bat hadin kaneken baya ka jinga tu lupa ka jong Jesus Christ ka ba shwabo Jesus Christ wan ya ka temple on penjot ane ka Jerusalem on penjot la weng no yakimau nalor umau bat kumta la pendep ya ka jinga tu lupa nang ta kamat ka basan ka Jesus wang ha shwabo wan kaneken ja ka jingpen sitom ben ka ba crowd ka jingpen sitom ben ka ba crowd ka gospel kat ko mo Matias kan long ka arpsau kan khot ka ba arphuai ko na ba hangta kor det ba kan long kat ka ba 4 ju lalong nadu mendang long ka pertai hadu menta em kan om long shu kane ka jingkor det ba kada ka long ka jingpen jenjar la ne ka jingpen sitom ben ya ki banget ki jong Jesus Christ ya ki banget ya ka tien ka jong blai ya kane ro la pendep kane ka jingpen sitom ben ka ba crowd kabakran ya kijing pensitam benjong ki arta kabadum lene ke dark ages kabala sedang nadu ka sanspa lai pupra barkakut hadu khat nyau spa khandai pupra ya kaba la le da ka wei ka kenun kabala phaiden no na ke jing shisha kabala phaiden no na ka tin ka jong ble kala pensitam jor ya ki kristan ya kabang pendep ya ke jing itu lupa ya kabala kren na ka kitab Daniel bat ya ka kitab jingpan pau Daniel kalenong ka ba nyo ka khot ka ba arsan but Daniel kalenong ka ba khat ar ka khot ka ba nyo kaya thu yangi sapang kata kapur jong ka jingjen jarba sapang kata kapur jong ka jingsha pensitam ben jingpen pau kalenong ka ba khat ar ka khot ka ba ar bat ka balai jingpen pau kalenong ka ba khat ar ka khot ka ba henreu bat ka ba khat sau but jingpen pau kalenong ka ba khat lai ka khot ka ba san kaya thu yangi ya ke ju ke jingja ya ka ba ka perthai kan ya lengba ya ka ba ka perthai kristan kan hap an ya lengba ka por jong ka jingpen sitam ben ka ba jor ka por jong ka jingpen sitam ben ha ka ba on pen yap yaki ki bangai ha ka ktin ka jong ublay ya kani ki aka barok khoit bal kalaja ha ka ba yaki weldenses lapen yap yaki nakatau jong ka jingkok ngu ke jong ki ya ka ktin ka jong ublay but shen ro kanikan sa jabyang sa chisien pat ya ki ba ngai ya ka ktin ka jong ublay on ben sitom ben ban ngel imro hakum kata kapor hakaba ka jing shakri light loy ngio i ba ka jing mane blay light loy ngila yo i las dang nang yai perking bal anang yai perking ban ngila jan poiru shakapor kabakut jong ka arta jong ka ne ka perthai ngila poi hadu kamat kabasan kidak shwaba u Jesus Christ wan nang tang ini pet pat sepang ni gawe kadak ko ka Bible u Jesus ang ha shwaba unwan kadak ka ban riu ka ba uang kalong kidak hakasngi ubnai bat haki klor ka Bible kaya tu engi haka kitab jong Joel kalenong ka ba ar ka khot ba life way ka ang ya kasngi on pen kaladum bat yo ubnai kasnam haka bansak ha bansawan kata kasngi ka ba kraw bat ka ba iting ka jong utrai ka ktin ka jong blay ko ang shwaba unwan kata kasngi ka ba iting ka jong ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ ka Bible kaya tu engi ya kasngi on pendum bat yo ubnai un kalalong kum kasnam ko ki perlok ba it ki jonga kanero kadai ka wei na peneng ki jingya tu lupa ka balaya pendap ya ka bala pendap hau benai me khat khandai trek khat nyos pa prapo haka por sipo baje ka laya tu ka history ka ong ba
ka beneng bat ka perthai kala dom hitleu anda ba kala dom haba kisim kala sedang banyapa usia ro sedang banpa balaong ba ka ne ka jing dom hakum kata kapor kala long ka bat krau hadu kata kat hadu ba kenapan thang ya ki syarak ki jongki kat hadu ba kin hap bantang ya ki syarak ki jongki ban yo i banle ya ka kam ke jongki ka baki dei ki don kam banle nangta kata ka dei ke jingja ka bala jashisha reha ka por jong ka metpat laong ba ubnai ola sau kumba ka kten ka jong blai ka yathu engi nangta shushu ka bible ka yathu engi haga gospel Matius kalong ka ba arp sau ka dekat ka ba arp kundai ka ong kumne ru hadien ka jingjan jar kita kisngi ya kasngi on pendom bat upnai onom ai ka jingshai bat ki klor kin hap na bneng bat ban pen kenyu ya ki bor jong ka bneng ka bible ka yathu engi hadin bak ya kasngi bat upnai la pendom ka bible ka ong baki kloro kin hap na bneng November kat lai tarik usnam kat praspa lai pulai agaba layo i yakum kane ka jingja haba ki klor kelahap no nasahit beneng ki klor kelahap ko ki perlok bein ngila im shishaken hakum kata kapor baka jiwan ka jong Jesus Christ kala nang hajan bat kala nang hajan kadak kabahnyo sipang kabaya tu ingi sipang ka jingjan jong ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ kalau ka jingsha knyot ben kinong bela ngila im shisha kata kapor haba kinong bela kinong bela kinong trei kila syajanjar haba kinong aikam ki jongki kila le benye ki kila penduk ya ka bainong ka jongki hato ka bible ka Quran ya kata ka kitab jong Jacob ka chiti jong Jacob kalong ka basan ka dekot ka basau bat ka baprakong hakmi kata ka bainong jong kita kinong trei ki bala ot ya ka lingka jongpi ya ka bala bam klop ya ka bala bat klop no mapi ka angker patte ya ka jing ang jong kita ki bala ot kila let sud hakiskor utrai ki pai to ya isha aslam ka dekot bapra ka ong ru mapi to pen scam ya ka dono jupi nabakata ka jingwan utrai kalahajan ka bible ka yathu ingi lada ki breu kila sedang ban le don bor ya kita ki breu ki baki aikam to tip ba utrai ula janwan ngine ban pen ya ki jimot jimperkat ki jongi wai piwai namar bangio i bahaba kani kapor kalaja bangi imru hakum kani kapor ka bamenta hakabaka ni kapor ka bangi imenta ki breu kem kuslai ban le ya kano ka kam nakamta ka jimbiang lade ke jongki kamat ka baprapat ka boong ka jingnang jing start kan roy ya ka balakren ha ka kitab Daniel kalnong ka bakhat ar ka dekot ka basau ka ong hashwabang Jesus Christ wan ka bible ka yathu yangi baka jingnang jing start kan roy bat bun kin long ki ba pet chani satai bat ka jing tip kan roy ko ki perlok bait bun ngi im shisha hakum kane kapor hashwa ban pen kan mau ya pia shwa bangan ta ya kane ka dekot ha kapor ka ba iklat ime house name khat kandai spa kandai pulai ha kapor ka ba ime iklat laong ba ka don tang ka we ka state ka ban late nang ni nasyolong shadow satai sariwar sora laong ba idon iwe men jongai basa satai anda ba kitmu ban pentip ban ai ka jingtip bala klat no ime laong ka shimpori ban poi ka kubor hadu kumba sausngi ka shimpor ban poi ka kubor hadu sausngi hari kan ka tien ka bala Quran pat ka kitab Daniel khat ar ka lenong ka don benta ban Quran ha ka bay dei bat kan ka ma om dei ban Quran ya ka jingya dei bat ka jingyap jong ime junga hari ha ka bagai jingya dei bat kan ka por bakumno ka jingpeten lun jong kilat patai kubor kalas tet hadu kata ka kitab Daniel kalenong ka bakhat ar ka kot ka basau kay ongi babon kinlong ba petchani setai ba ka jingtip kan roy ka ni ka tien ka kedeu hang ni siapang ka jingtip ya ka jingshisha jong ka tien ka jong ublay namara ka pur ka jong Daniel kong rema me ko Daniel to tapno e ka tien ba to pendat lah ya ka kitab hadu ka por ka bakut gay ngila im shisha ka por
hak baka jingtip ya ka tin ka jong ublay lanang Yeshai balanang Yeshai balanang Yetip nakadaw jong kapor balabun ki bastat ban pensisai ya kan ka jing shisha baka tin hakum kan ka por u Daniel ulak kwa ban sto tu ka ma ka baka tin ka jong ublay ka kren Henry u Daniel semlas tu ya kan ka jing ya tu lupa ka jong ublay hari kan ki por ki bangi imenta ngilas dang manang ban tip ya ke jing tu lupa jong ka tin ka jong ublay ya ka way pa ka way ngilayas tu kan ni ka kentin kan ka kren Sapang kata kapor, bayar ka jengtip kan roy ya ka tin ka jong ublay. Ngila hakum kata kapor. Ngila ro hakum kata kapor, habaya ka jengtip ka jengnang jeng start ka jong ubriu ro kalakeu. Ladangi kwa ban pa ya kano ko kubor. Ka syong hakamon bat ka kti ka jongi ka simpor tang daki second. Ban aya kano ko kubor. Ngila shisha hakum kata kapor. Baka tin ka jong ublay kong haswa ba jisu unwan ka jengnang jeng start kan roy. Nangta ngila shisha kum kata kapor layai pendap balanang yai pendap ina pek sakal kamat ka bakandai ka ong ngi hashwa ba Jesu Kristus wan ka Bible ka itu ngi kan don ka jing pai din na ka jing shisha jong ka Bible kan don ka jing pai din na ka tin ka jong blai kan don ka jing pai din na ka tin ka jong blai shaka wei pat on don ka jing pai din na ka jing ikai ka jong Jesus Christ shaka wei pat om dei ka bang asu ong ka tin ka jong blai ka ya tu ngi Ar Petrus kalau ka balai ka dekat ka balai ka ong ka shiri ka ba ar jong Petrus kalau ka balai ka dekat ka balai ka ong da ka ba tip ya kane ningkong ba ki sngi ki ba khatdo kenwan ki nong kren ben da ka jing kren ben ki ba ya kat kum ka jing kwa brai la ka jong hi om shuk ya ka ki ba ya kat kum ka jing hi kai jong ka Bible Henry ke bayat kat kum ka jing ko brai la ka jong hi ka Bible ka ya tu yengi hakis ngi ki pakat do kan bon ki nong kren pre kat ba pinang ya lap shapang Jesus Christ kat ta pinang syakren ben kat ba pinang ya tu ya ka jing shisha kat ta pinang syakren ben ka tin ka jong blai ka ong baki breu ki kwa brai ya la ka jong hi om shu baki kwa ya ka tin ka jong blai gom kamat pedeng jong ka jing jong ka jing ya enti Kristan ka city ka ba ar jong Timothy ka lenong ka ba sao ka dekot ka balai ba sao ka namar kata ka por kan jahak ba kinom sha skor ya ka jing hikai ba janai ke ka jing hikai ba janai ka tin ka jong blai ka long ka ba janai henry ha ba kin don ya ki skor ki badai kin ya kan ton halade ya ka jing hikai kat kum ka jing kwa brai jong ki bat kin pan pai no ela ki skor jong ki na ka jing shisha kin pai ken Shaka puriskam. Naka jing shisha. Ka Bible kalong ka jing shisha. Kin pai ken shaki puriskam. Puriskam. Kam kai sudah. Kin ino ya ka tin ka jong blay. Kin pai shaki jing thala jong ka perthe. Amma no mano ba ong. Reka Bible. Ngila hakum kata kapor. Hakapor hakaba ya ka tin ka jong blay. Hakapor hakaba amdan bas ngap shu ya ka tin ka jong blay. Henry. Ngila kampelut por. Haki aka. Kebakan ka perthei ka ai hangi iwai piwai nang ta shisha ka gospel kat ko Matius kalong ka ba art saud kot bakat art ko te na marka pop kan man bun bat ka jing ki babon kan man kriat ngila hakum kani ka por namar baka pop kala bun hadu kata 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 kala bun shirkai hadu kata kata ka jing ke babon kala man kriat ngin nomla ban yo shu ya ka jing shania nano nang noru namar balai ka Bible kaladep ya tu lupa ga gos ka ngine pek pat ka city ki ba ar jong Timothy ka lenong ka balai ka ka bakhat lai kong Henry ki breu ki ba sneu bat ki nong syukor ki nang sneu ki da syukor bat sya syukor ki breu ki nang sneu ki syukor bat ya leder ki sya syukor ka Bible ka ong kai ka balaja kadau kolong ban pendep ya ke jing tu lupa haswa bau Jesus Kristus wan ka shiti ka banengkong jong Timothy ka lenong ka basau ka dekot ka banengkong ka ongi gini kintin Henry sem ong syai bahaki haki ya ki bakaddo don ki banhap no na ka jingyai da ka ba pensha skor haki mensem ba syukur bat haga jingi hikai jong ki ksoy ka Bible ka ya tho yangi kan poi ka po baki breu kin hap no na ka jingyai ka bakam no Om day nakadaw ba kela Kristan syo Henry ulong hiu Kristan
Henry umya syu kat kum baka tin ka jong blay ka batay. Ya ka bangi pe nakaway kamat sa kaway kamat lese hadin jong kini. Hadin jong kini ka kubon. Ka Bible ka ong don ki ban hap no nakajingay. Labon ba kila len no ya ka jingshisha. Ki ong baka Bible kalalong tangkum ka puris kam kai. Kila sedang banyai dak jing perkat perdan breu ke jongki. Henry ka Bible kaya tu bagi taken ki dei ki bala hapno nakajingye. Kila hapno nakajingye. Nangta Timothy laisan kong ka kani ka kentin lei ka bakhamma haba ka maham kong ki badon ya ka dur ka jing rublei Henry ki balenno ya ka bor jongka. Ki badon ya ka dur jong jing rublei ki ba ak rublei na ka wei ka sngi le jing sen cha ka wei ka sngi jing le sen. Henry ki balenno ya ka jing shisha jong ka Bible barok ka wei. Ki balenno ya ka. Na kita ka Bible ka ong to pin paino. Kamu ngim dei bani syang rengkat lembat ki. Ngini ino ya ki badon ya ka dur ka jing rublei. Henry ki balenno ya ka bor jong ka jing shisha jong ka tin ka jong blei. Ka Bible ka pha engi bangin kiar nanta. Ki baju don ki baju yo ya ha ka dekot ka banyo ka ong ki baju yo jing hikai halakas ngi. Henry kimpoi sa ka jing tep ya ka jing shisha. Layo jing hikai man lakas ngi. Henry kimpoi sa ka jing tep jong ka jing shisha. Na kita baro topai. Kabashipo ngila jan poyer tat sabakut. Jong ka ni ka jing ya tu kana. Jong ka ni ka kubor. Kamat kabashipo ka dak chua bau Jesus Christ. Kamnongi tep bau Jesus Christ ulajan. Bau ulajan banwan. Ka Bible ka ya tu yangi. Kamat kabashipo ko ang kin me kin nong ya tu lupa ki balam ler. Ngila im shisha ngini ka por ki bag hagini ki sngi ki ba mentanga kan mau usnam arajar kat ar kat banginang pelong ya kawe ke jinseng elap hantai hamadan retiang kabanon chatain muko ki ongko pasor lasai ke sngi tengi naman syo namarba lasai ke sngi unki ujumai ba nyong em skop haman wan ye kerpat iki henre ki ong em ngiting ujumai henre ngin hapan leken chatrai jong ki ding khong set chatrai set ban light no tau jumai ko ki perlok bait ka Bible ka yetu ingi hachwa bo Jesus Christ on wan on bon ki nong tul palam let long bak kani ka jing yetu lupa ngai shimnuk saya ka tangkum ka we la bon kum ki ne ki jing jabar khoi haba ki ong bau jumai un ki la don ru na peneng juki ban ki badwai ki ong shupen ki no tang ken dat ban yo nge henrai lara ka ki nong yetu lupa lara kam deshi syakat kum ka tin ka jong blai ka jing yetu lupa jong ki kan om urlong ka Bible ka ong haga gospel of Matthias kat kum Matthias kalenong ka ba artsau ka dekot ka ba khatwei ka bon ki nong yetu lupa balam ler kin me bat kin ya syukur yau shibun haus nem arjar kat ar la syukur yau pai ba babon ki klet no wat ban let se jing ya seng ki klet no wat ban ngap ya ka tin ka jong blai na ka dau jong jing ping ya kini ki jing tu lupa balam ler jong kini nong tu lupa ngila em si sya kum kata ka po ka gospel of Matthias kat kalenong ka banyo ka khot bakat san ko to sumar namar ki nong tu lupa balam mer kelai wan happy hage jankup sni langbrot henre apo jong ki kilong ki suri ki ba penjon ko ki perlok ba i ki jonga ki ba yas ngau yang ni ka kubor bar ki ba pek sekani ka kubor ngi tep ba ujisu ula janwan nakadau ba la pendep ya kecingnya tu lupa nakadau ke ong ke Bible ke ong kinong ya tu lupa balam ler kini wan happy hagi jankup sni lang brot hari hapo jongki kilong ki suri ban penjot kilong ki suri ban penjot nyela em hakum kata kepo kebakat wai pat ke Bible ke kreningi sapang ujumai ubajur pat ke nem sneu pat ke jingyap them ka Bible kat kum ka gospel ka jong Lukas ka lenong ka ba arpuwe ka khot ba khatwe ka ong ki jing kenyo jumai ki bajur kin long bat hashibun ki jaka nginang shu ya lembag ni kapur ya ka banang shudap ya ka jing kenyo jumai ba ka bajur ka balaja hari Turki ha ka ba shibun ba ki men sim ki la du leno ya la ka jong ka jing em ka jong ki nakadau jong ka jing kenyo jumai ka Bible ka ong ashwabo Jesus Christ wan ke jing kenyo jumai ke long ke bajur bat kinang jakha kha na ka wei ka por cha ka wei ka por
Ngiyo I ba ya kanir la pendap. Nang ta ko ong chu ki nem sneu bat ke jingyap temro. Nginang chu yai lai. Nginang chu dep yai na ka por jong ka jingja. Jong ka klam COVID-19 ya ka bala sar ka leng ka pertai. Haba si bon ba ki breu kala dono. Leno yala ka jong ka jingim ka jong ki. Nakadaw jong ka klam. Hari menta onda bala lak ni ka klam ka jingim ba kan jaman sim ka jongi. Mensuangi dua tang baniwa banilek jinga seng yang la dono. Hari onda bala kut pat kan ka klam menta. Nyo bangi ka jingim ba kan jaman sim. Bat ka jing song selan ban let cha jing seng. Ban ngap ya ka tin ka jong blai. Ka la dono biang sachisin. Ngamur ban ong bag kan ka klam kam syam ladon menta. Henry kaladon wat adu menta meneru. Henry ka ka kubor ka banga kwa bania tu epi kalong. Bangila hakapor ka ba Jesu Christ on sawan no sian. Ngini pa ya ka jingkeli ka ba khatdu ya wai haswa bangin penkut ya ka kubor lemba ka tin ka jong blai kong. Hadu katno ngila jan sa ka jingwan arsin ka jong Jesu Christ. Ka Bible kaya tu yangi naga gospel kat kum umat yos arp sau ka lenong ka kot ka balai pu ar hadu life sau ka Jesu uang ngidai banang naga parsi jong uding so dembur habaka tenat kala kilung bat kelas nang man pendi bat sei kisla pipip kaleur kalajan sisa ngaong fi Jesu uang kaneka pateng ben reu kan om lek no tat ondala pendep no yaki eki barakoy Jesu uang kapateng ben reu kan om lek no lemda ke jinga tu lupa jong ka tien ka jong blai ke jinga tu lupa ke jong u kim sham la pendap henry la da ke jinga tu lupa jong ka tien jong u la pendap u Jesu wang to nang ken ya ka parsi jong den so nembur aba den so nembur ula kilong kata ka bamut ka liur ka lajang perlok be ke jonga ngio Baka jingin tu lupa sepang ke jingwan arsin ke jong Jesu Christ. Larang pendap melayai pendap. Kata ke bamut. Jesu ul sawan no shen. Ka Bible kaya tu yangi. Haka gospel ka jong umat yos. Ka ba arp saw ka lenong ka dekot ka bakat saw ko ang ini kintin. Daya kani ka gospel ka hima on yalap siya ka pertay baro. Ya ka banlong ka jing pla. Haki kenja benriu baro anda kum taken kanja kabakut ko ki perlok be ki bamenta menjua la shimpor ban yalap ya ko kubor ka tien ka jong blai namar ba hapan lek naka wai ke shnong shaka wai ke shnong kinong yalap ya ka tien ka jong blai ru kidang duna enengi imma kum ka ni ka por haba bon ba kila don kinong yalap ya ka tien ka jong blai ka Bible ko ong ka kubor ka bakat do Hash lene ka dak kabakat do aswaba Jesu Christ unwan kandai ka dak hakaba ya ka gospel on yalap siya ka pertay hi baro kawai dehang den jong kani u Jesu wang on sawan kong ni ya ka banlong ka jing plaki kinja benriu baro anda kum taken kabakut kanja perlok be ki jonga ngakwa mania tu epi kadon kumba Arspa life santeliki ri laneki territory kebaka United Nation kaong haka pertai baro kawe arspa life santeliki sispa kendai pusan kideki ri kebaka United Nation kala itu yaki prapsan terlipat kideki territory ya kaba United Nation kala itu yaki bakin salong do kiri keba nang ta ko ang ka Bible ko ang ya ka gospel on yalap syakiri baro hadin kata ka bakut kanja ngakwa man ya tu ya pi ka gospel kalarung hadu ars pa kat san teli kiri ars pa kat san teli kiri ka gospel kala depan rung kata ka mamut ngidon satang kumbakat tu kat ni teli kiri ngidon sabakat tu kat ni teli kiri Koki perlok baik. Lada ya lap mentah lagi ni ki bor start ki bor mentah. Ka kubor ka jong ublay ka don hakakti kamon bat kakti ka dian gejung. Ngintang syupek ngilayo
Ka Bible ka ong la ya kanika gospel la ya dep yalap. U Jisu un sawan no shen. Ka gospel habaya kanika kubor la dep yalap. U Jisu wang ngan sawan no shen. Ka gospel kat kumuyo nis kelenong ka bakat saw ka kot balai. Andang la leit no bat ngala kre ya pi ka jaka ngan wan pat ban shimti ya pi haladehi. Haga bangalong mga piru pila banlong. Koki perlok bayi. Ngi ya kijing ya dulu pala pendap. Balanang ya pendap, balanang ya pendap. Kasyong hakamon kajonga ba kajungi wepe. Hatongin pen krek na. Ban ya kendo bat utau nong penim bat nong sispa ujongi. Bala pen krek ya kajaka. O nganwan pat ban simti yengi. Karai kedai kajonga ba kajungi wepe. Kemudian ngatip baka jiwan ka jong Jisu kalahajan. Kamat ka baningkong ka bang iya kren mene. U Jisu ang swaba ngananwan. Ki kres lamler kilami. Ngilapait ya kani kamat ladap pendep. Nang tau Jisu ang ka jing ki wen ki tema. Ngila hakum kani kapor. Nang ta susu ngilapait ka jing do jong ka jing song sngai na ka lang salang. Ya kani ro ladap pendep. Nang ta ngilapait ya kani kamat ka jing penjot ya ka Jerusalem. Kani kamat ro leni kan neka dak shwa ka jingwan arsin jong Jesus Kristus la pendam. Nang tangila pe ya neka mat ka paong ka jingpen sitam ben ka ba kraw ya ki Kristan. Ya neka mat tu la deban pendam. Ko ki perlok ba i ki jonga. U Jesus on sawan no shen. Nang ta mat ka ban reu ka bang ya pe ong ki dak ha ka sngi ubnai bat ki klor bat ha ka sahib neng. Ngi ya pe ya kanero ka Bible kala dep ya tu lupa. Bat ngayo i bala pendep hakini ki saudang saukun ki jongi. Ngilaya Petro ya kamat kaban yo kabang ka jing sya knyot ben jong kinong bela. Ngila da pet bat ngila im shisha kum kada kapor ba kinong bela kila dono ela ka hok ka jong ki jing trestom ki jong ki. Ngila im shisha kum kada kapor ba ka jing lang jing start kala roy. Kat wai na pedang ka dak shwa ba Jisu wan wang ya ka jing tip kan roy. Ngila im shisha kum kada kapor. Nang ta ka jing pai den no na ka jing shisha jong ka tin ka jong ublay. Ngila hakum kada kapor ba kim kuslai shu ya ka den ka jong ublay ban ngap bat ban pule ka. La pai den no na ka jing yai. La pai den no na ka jing shisha jong ka Bible. Ngila shisha kum kada kapor ba bon ba kinong etu lupa balam ler kelami bat kala syukur ya shibon. Nang tangila shisha kum kada kapor ba shibon ba kinem sneu ha ka pertai kala ja kum ki jumai kinem sneu bat ke jing yap them. Nginang syudap keren mentan-mentan sipang. Ngila shisha kum kata kapor. Baya ka gospel la ya lapat ba. Sa ka pertai barok ka we. Ars ba life santeli kiri. Bala pendapat ars ba kat santeli. Ngidon satang kumbakat to kat neteli kiri. Kumbanga ong ya pimen ne. Daka jing start kanika kor kibor ka pertai start menta. Sen on saya lap. Sa ka ri ka bakat do tam. But dedin katau Jisu ang kabakut ganja. U Jisu un sawan no shen. Ngila shisha kapor baki jing kila bun shisha. Ngila shisha kapor baki brew kila do. No ya ki jing shen ya aki para ben rew. Ngila shisha kapor baka jing do jing kermen ka kta yo ben rew uway pa uway. Ngi kme elenti ya ki jing kermen. Ngila shisha kapor hakaba ka jing ya tulupa kalanang yay pendap balanang yay pendap. Kau ki perlok baik. Ngila shisha kada kapor. Bau Jisu un sawan no shen. Kom katu ke jingya tu kana ka baong. Syapang udin dembur. Ukilong namar ba utip baka liur kalajan. Ki jingya tu lupa kelai pendap. Kom no ngatip bau Jisu lawan. Lemba kita ki kat artli kimat ya ke bangilai keren. Bangila shisha kapor. Bau Jisu olawan. O blayun kerku ya piwai barok. Kiba penlut por ya leban ngap ya kani ko kubor. Om tang ban penlut por. Hendai ban pen krek ru ya lede. Mat bat mesim. Ban long ki bala kloy. Onda bau Jisu wan. Tongin dua. Try bau blay kerku yang isai si senpat. Kerku yang ni ko kubor. Kerku yang ki kun ki jome. Mak bat kelet ki jing duna ki jongi. Ai mesim ba ko jome halor jongi iwai piwai. Kanang ban ni alam lenti. Kat bangi nampen krek. Baka jingwan jome kan long no. Ngila tip try. Ya ke jingnya tu lupa jome la pendap na yai pendap. Yarap ingi kan bangi nang pen krek.
ban ngila im shisha kada kapor bau kunjo meu jisu on wano sngo ko pabi ing idwai na bai kiningi panah ke kerteng matiang lu Jesus Kristus baprai. Amen.